video conferencing ha kaba i Chief Minister, ki paralok ministers ryngkat bad u Chief Secretary bad ki officers jong ki department bapher bapher. Hadien ba ngi ïohi ïa ka jingkiew jong ka diesel bad ka petrol, ngi la shim ïa ka rai mynta ka janmiet ba ïa ka dor jong ka diesel bad ïa ka dor jong ka petrol ngin pynhiar noh 2 tyngka sha baroh kine ki artylli 1 liter. 2 tyngka 1 liter petrol bad ka diesel. Bad ïa kane ka notification kan sa mih lashai ka sngi ha kaba naduh ka 8 tarik shiteng miet. 8 tarik shiteng miet kaba mut ka sngi nyngkong lashai ka sngi kan treikam ka dor kaba ka petrol kan hiar 2 tyngka bad ka diesel ruh 2 tyngka. Kumta na ka liang jong ka government ngi khot, ngi wer bad ngi kyrpad ruh ïa ka Joint Action Committee bad ïa ki stakeholders baroh ba kin sngewbha ban suspend lane ban weng noh ïa ka jingïakhih ka jong ki na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei.